Naba tyrwa u MLA jongonot Shillong uba Adelbert nongrum hado san pholak tengga ban aina ka MLA scheme jong u ka badai na po constituency jong u sha ka Meghalaya house ka bron hapo belur persajur ka komen jong ki paitbah da ka baki komen hagi bon rukom te menta tu pet yakni komen jong ki ba ka ka baki don ban komen kamram jong ga sarkar ban Sna penpha om ba phin khate ya ka hoki paitbah jong ka not Shillong kabar pen beng shwa hangne barit bun ki baduk shatulai ki balet sumar dai tang ki barus pa suda uf ka jing komen jong ki ba tof suda kabalai ai chingerap ya ki baduk ki badon ha hospital sange no ya ka jing thu jong phi bari kabasau ka Meghalaya house kam dai jong ki baduk kabasan ba ailun yanga pingan siupat man ubanai kendiat kinot Shillong te biang pha kibarus pa sudah omdon kam scheme kabahan nyau aina kutulop jomi omna kabha jongi ki paitbah ka not Shillong constituency parlok sepuluhi yakni gomen jongi paitbah ngan chus ngam no hatu pisngau kumnu halor jong kani kakam tanggum tangan banggut kublai sibun